at san ngut ki breu kan thup ya ka we ka khlung ka badang sisnem rekat pat ki kmi ki pa ki balaklat no haden ba ka panta jong ka we ka yeng ka bakisa ha kamala ka basau ka badai ka yeng batei bi an ka bala khat lai snem pura kala twa no kan san ha ka por khat ar baje shiteng met kane ka jingja ka bala ja ha po bira jong ka distrik Palghar ha po ka jala Maharashtra kini ki sijur ki badai na ka yeng Joyal family ki bala pendap ya ka jing ot ya uke ki kha jong ka khun kan thei jong ki ka baningkong ha kata ka met ha ka ba ki la sam ya ki dur bat ki video jong ka jing rakhe ki kha napata kata ka khun ni kong jong ki bat ki bahayeng hasan jong ki katu kan ne por shwa kan ne ka jingja katum ka jing thu jong ki ha sarkar ka penta pasaden jong ka ramabai apartment hapo Wijay Nagar kapala twa ha ka por khat ar baje san minit menin kasngi ka badai ka ar punyo tarik kidur ki bala ui ya ka ying jong ki ka bala pen internet ta ki balon bat ki chingshai ki ba pen internet ha ka juk menta ha ka ba ka ying ka sam kala ot ya ukek bat ki lai sendur ya ring video enrai tang haden san minit ka ying barok ka wei kala twa kan san ha ka ba ki ne ki sijur ringkat bat ka khun kan thop ya barok ka long khat san ngut ki la klat no asian kata ka khlung ka bakerteng ka ut karsha jawal bat ka kmi chongka ka aruhi jawal ka badang arpot sausnem karta ki bala klat no hakane ka cingcia kat bayok pa jo kata ka khlung pat ubakerteng u om kar joyal udang jar ngai ha ka ba ki nong pelaj im kidang yai wat chakmat kata ka yin ka dei ka bala tei na du snem arajar khat ar bat ka badon hadu sanpo teli ki flat kan thup ya ki khat ar teli ki flat ha ka benta basadin ka bala toa kata ka yin ka dei ka yin ka bala tei bi a na du usnem ar hajar khat ar